Ikimi kikpa jung gitu kiba pha school ikijong kikun haka wei ke school KV kabadan ha par Shillong ki ban ujor hu managing director joka Meghalaya Transport Corporation uba KL Nongbri halor ke jingki dor kensan joka baisyong bos ki khana nakam ta usna mahajar ar pusau menta kasngi kakat praterik ki ban ikendu yu managing director ban pensngau yi kijingya namar don kikimi kikpa kibaras dang man renew ya kat bos haka praterik kelalin kot arjar pusau kadang dei 10,000 saus pa san pau sisnam Henry tang hai khendiat tayo kila don kibali renew biang kakiu syak khala hajar news pa san pau sisnam kumta kila sngo dapram bakiu dor ka baisyong bos ki ban ujor si managing director joka transport department bon tukar lem ya ka baisyong bos namar kakiu siba palat Shushu kila penpau baki don ki khana school ki bakiu na ki thain laimer hadu nyumer kila sngo diaw namar baki syong tang khendiat kilometer here ki haban siubet khalajar news pa san pau sisnam kumtai kila penpau bakim sngo ya hapshu bat ki weki khana ki bakiu na ki weki thain maulai mauyong kalong bet kumju kumta na kelang jongki kila kerpat baki dai ban petlam ya ke jingye jongki basa khamsa jan jong kate ke school si dandang jinghu ke ba jinghisha na ke benta ka by school bus jom ke MTC nya dalang kini kimi ba kikun ru ki benge pha school lam si po school bo apa KV Shillong de bangi tipenan kam ni pha e kikun ning ba jom school bus MTC ti habangi ya phai sha ka bay dei ba jingkiu kensan jong ka by school bus tinggi su thu ba bun hi piknik pagi bay ut phang ka by school bus tang ba mdan nong ya lam mdan nong ya keren na mabaka jinglong khasi jongi ka khamduna bangin ya long tali tele si hendrai menta ka si ka long beta kla ta si shay ka pla jongi guduk besok bakat tu kat ne mentang ni syukhat ke ni dan tang kan ningut hendrai kidan play awan nang mene tabu play ke ki bang lek ti da kan ni hi ka benta ka ba menta ka si kwan yak iwan ban ya keren ya i director i managing director jong ka MTC hang ni Shillong i ba ki al Nongbri ti hakabaya keren bat i ni suku bai ong balai ba sang ni wan nak bangi penpa ke jing sokya mo ni ai ba ke jing tho hai ti hadin ro je kran yong ai tho ngai tho dengan penpa ke sokya na ba ka ke kensan ka by school bus ni ngen ni sa na lai me ni pha e ki khun sha nyong me ti ka by school bus dang ni thu ni man ka snam ni thu sha tang ki snam na du snam arajar apu a ka by school bus ka dei nyaw hajar san spa kata ka dei tang san kilometer na po lai me sha nyong me di nang ta shishu ha kasnam arhajar arpuar kadai nyaw hajar san spa haus nam arhajar arkulai kadai shipau hajar saus pa san thong bat haus nam arhajar arpusau menta kala kiu kensan sha ka khatlai hajar nyaw spa san thong bat katu kat ni kat kum ka jing penpa jongi ha khmat jing director mane kolong bang ka ba pelingo yang ikum kimi paru kolong bang hau ha ka pratrik jing bana Januari kidan katu kat ni kimi pagi la da renew ya kat bos siapa ISBT setia siapa office of MTC ti habdien miklar ni ha kapatrik jun Januari kidang yo ya kedor ke berim ke basipo hajar saus pa san khong kata kadang dei ke jong senam ajar pulai tikat batang hadin stoyo na ka mentau ni uju yu senam ajar pusau kala pen kala no kedor pa kala dei no syaka sipo hajar asaka khatlai hajar news pa san khong tikat bapeling ngo susu yang ni kum ki kemegi pa ka bangi keren syapang kan ni ka by school bus kalong ka bagajing penkiu kensan ka bomsong nong rim namar ha ka bay de mangi ki baya tray bela basya tray bela beria namar nia pha ya ke school ki khun sya ke central school namar bahang te ka by school ru kadang khamduna le singala ban ong tang kumban 2019 kala lang arhajar squatter kila dengi pha ki school private lana nang khamram rei namar ba le singala ban ong la da kabyang ka school government ha peleng ki jaka tingi la komisi nang kendong ila ban pas kendong ni bro minta kita tak kami be sensor nama ka school ka biang ti hendrei ka bakta pada ingi minta kolong ba ka by school kaduna kat ba ka by school bos ka kiu seba palan ti ka ba yanu jor pada ni dapat na lor kata ambil tan kata ka ba kani kador khatlai hajar news pa sam thoru ka im ngatharai na ka department jong ki hi ki klempet kat kum ka kilometer nama kani ka diklum ya baro ki barung ki ba kiu ka bus ki kena skuli ba kiu bus nandu na renja na maulai le sing no pi kani ka ju hi ka dor khatlai hajar news pa sam thau tikat mamangi na lai meru ni ham ai ka dor khatlai hajar news pa sam thau lada ka dor ba mentau snam tikat bangi wan ni krani ye director menai yong balai pi wan ut tang mapi
tinggi ngong ngi dan ki khun hayeng ka ba sangot sangot ki dan ki ba lai ngot sangot ki ba pha na ka ju ka school ha ka ju hi ka bos te kelak tak jur kelak poi si teng lak ne silak duna kan poi la da ka de ni ka dor khat lai janyos pa san phau ti kelak khia bahasa ti ong ba kani kedai kejingi keren da ka buat ngam tip kala dan sisa kata kejing keren ne em henrei kata ka de karai kat bangi dai keli sethi sepo antisir ki ong ba kani kala dai ka ba balak ki kena bakla ki ka high school bus ti ka bangim su thu shu kan namar ba kami pet ya kejing thu jong ka government hakini ki mention snam kum haki kum ki kejing keren ni ka assembly mention snam ngasngo baki ong ba ka government hi kan persangkat bala ban penduna ya ki private vehicle kenang ban lek ta ya ka traffic ndai mental ada ka jing penhe jong ka school bus kalong kum ni kanang ai la thu pada yo pai ba bon sei la ka jong ka da ka private bus tekan kala ni ki private vehicle bakin ya bak ni bu school ki kon tin nalo ka tarong ipin pa ki jing sokya ni kalong bai ba ni da kerpat da kaliang jong ka sarkal ni ngap kerpat akaliang jong department kan bishar benia ha ka bai dai bakan ni namarngi ni suthu bakla ta shisha kat sebab hayu pai ba usyam betang jing genja pagi jing sya lute sudah namar kan ni la pen pau ba kala sya lute ka pelajon ki berit ki belar ya ti ha ka bai dai bakan ni ru ha jing kran jongi menne ba di directi ong bai ba dan bawan ujor namar le se ki berang bun hi mentau slam kim pat tip ya kanika jing pen thamai kanika dor namar tang katu kat ningut ki balawan pen thamai ka kat bos apo antisian ti tidang lap tang katu kat ningut dan hakata ka kani ka ju ko ngalap ba kala ta sisa ya ka bisa di jong tiduk kisuk de nakata ka dam niwan banyak ran ni ye director menta kasi de hakabai de bakani ngi kerpat bat menta kasi ngi kerpat gitu ki kimi ki pa ki badan ki khon ki ba pha school hang te po ki vi hi de ngi kerpat ba da ka jing dan lang kat ningut ho ni de ki khon ki ba ki kimi ki bangi dan khon arngot laingot sangot ki dan jimnan ki para ki be pha ki jo school ki kala khia sisa ngi kerpat ki kimi ki pa ki badan ni ki jong ki khon ba da ka jing sim khia la na kumta ki khon jong ki namar ba nila bandong ya ka bala dat in khen ka de history henrei ka kamram jong ikum ki pat ba hi ni dei ban shim ya ka responsibility la ne ka duty ka kamram jong ikum ki pat ba hi bangenya kren ya ka bamenta bat ka bansawan namar ba la da ka ki shi ki kum ni man ka snam tang snam arhajar afusan kan sapoi ka bai school boss cheki khat reu khat nyo hajar shi snam te na kata kata kan ikan ta ba kum bai ong director menne bai ong bakala kiu ba ka bai petrol ru man ka banai man ka snam ka kiu hadu kat no tak bai petrol ngi rungi pendan kam bai petrol man ka sni dei ka kiu shi ya tingka kam dei ba ka kiu ki hajar de kani kada ta shisha kata ini terpar ret ahmad jong ki bagi ki mik pa ki badan ki khon ki ba paskol pok ki bisno ba tang kin hon barit jong mi dan kumi ngi kerpat ba ka ar pesan terin kapor kan long kumba khatui beji la biam dai khatui beji mistep in wan no hang tai hapo kamadan hapo ngin pelong jing im kibra kalong unhygienic bahate ki khon kin kata ek basarang dan ki pois kin hapang kin hapen dan kam ka kti ki ban hidup ki jimbam kata ka pelong ya kan kata ya ka jingka jingkia jing khon